Tang khyndiat sngi hi hadien ba kane ka khubor ka la saphriang kylleng ka ri. Ka jingshisha ka la paw mynta ba dei ma ka dei ka samla jong u hi bad ki paralok jong ka kiba la pynïap ïa u Rango Ase. Te kane ka jingshisha mynta ka la paw, ka proof ka la mih. Bad kum shi mynta ba ka Meghalaya jong ngi ka la dei ban dawa ka bai lut ksan na bynta ka jingpyrshang jong ki katto katne ban pynbud nam sniew ban kynnoh ïa ka Meghalaya ba ka jylla ka dei ka jylla ka bym shong shngaiñ. Te kumba long mynta hi ka khubor ka la paw ba kine ki jingkynnoh baroh mynta ki la paw shai kdar ba ka Meghalaya ka jingshah pynbud nam jong ka Meghalaya. Ka Meghalaya kumba ong hi ka la dei ban dawa ka bai lut ksan bad kumjuh ïa ka jinglut jingsep ha kaba wad ïa ki baroh shi katta namar ba ka jinglut jingsep ba la pynlut hi da ka sorkar kaba dei hi ka bhah ka pisa jong u paidbah hi ki la dei ban dawa ka bai lut ksan, ym tang kata ba ki la pynlut pynsep hynrei kawei ka jingkynnoh bad ka jingpynbud nam sniew kaba la pynthoh bria bad thoh dak ïong ïa ka Meghalaya da ki national media bad ki katto katne ki trai briew hynrei mynta ka jingshisha ka la paw. Ïa kane ka Sonam kaba dei ka samla jong u kaba la leh ïa kane ka kam la ïoh ban kem. Bad kumta hi kumba ngi ong ba ki jingpynbud nam sniew mynta ki la paw shai. Bad da ka Meghalaya kam don bynta ei ei ban leh ïa kine kiei kiei. Kane baroh ka dei ka plan jong ki hi bad shi bynta ka Meghalaya ka dei ban dawa ïa ka bai lut bai sep ba la dep trei shitom baroh shi katta.